khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la mih ha ka sngi ba ar ha Khliehriat West ban tuid sha ka jingïalang ka UDP Khliehriat na ka bynta ka jingïalang ïalap election na ka bynta u kyrtong ka seng u Bah Kyrmen Shylla. La ïoh ban sakhi ba ki paidbah hadien ka jingïalang ki la pyndap ïa ka madan ban shad bad ban kynhoi. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shisnem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.